Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Green Tech Foundation kalapan pau ya kajing benyau buat persya ya ka sorkar limba ka tanah tourism. Ban a ya ka jaka ka bah hendru akar ha nyam syaka Indian Hotels Company Limited Tata Group ban shna ya kajing tei ha ka ka jaka. Uba H. Ban Siudor Nonglang, Chairman ka Green Tech Foundation, ulapan pau kajing benyau namar hadu hendru akar la syuai syaka ka company ban shna ya kajing tei ha ka jaka ha kajing te ka bah hendru nam. Ulaong baka Green Tech Foundation kalawat banyak lingba ki RTI ni ki office baper ki berkentup syaka office DC Ribhoi but DC East Khas Hills District. Syapo ke Revenue and Disaster Management syaka tanat forest, syaka tanat tourism, but syaka Meghalaya State Pollution Control Board, hendai habana kaliang ke foundation kila persyang banlum kidan ki department ki berkentat war bakim don jaka ha nyam, but nak MECL ru kala kentat baka don jaka. Syu ule thu balingba ka jingwat jingtep RTI na ka Meghalaya State Pollution Control Board le thu syai baya ka Dowlinong Lum Pongdeng ha nyam ru la ailang syaka company Tata Group. Ule thu ru baka sorkar kala thau daki kindon be kinu ki jingtrei ki bakta ya ka nyam de ban pen sange bad anum sya ya nuru nang ni syakmat ban mi kinu ki jingtei ki bala ban bu jingma ya ka nyam hendai ka bas ngawlingo bana kaliang ka sorkar ka wanra sendon dalade ya kita ki company banwante ya ki 5-star hotel ki resort bat ki restaurant ha nyam ula benrap ru baladate ya ki jingte ha Dowlinong Lumpong Deng kandon ke jingpen khalam diang kandon ke jingtua khando bat kan sakta ya ka hydro project ka bahe tam hapo ka jela ka badan ha nyam te nakaliang jong Green Tech Foundation adin bangi layu I ya katu ka jing Hanover jong ka state government through tourism department ya katu ka 66 acres kabade yang te hapo nyam sya kaneka IHCL ka Tata Group ha tu kopor ngiladon ke jing sungkya ngiladon ke jing sngo benyo ndiat ha ba ni yo I ya katu ke jing ai katu ke jaka hadu ndrup acres ya ketiki company bantai kita kising tai henry ha katu kopor nakaliang jung Green Tech Foundation ngim syam ladon kita ki detail information ngim don kita data ki AGA ngim patla ban keren ai te marmar nakaliang jung ka foundation ngila file ka ban yo ki jing tip ka bakam nia ngila file ki RTI syapo DC office jung ka Ribhoi jung ka East Khas District nang ta syapo ka revenue and disaster management nang ta ngila file ru ka RTI sya ka forest ngila file ru ki RTI sya po ka tourism department bat ngila file ru ki RTI sya po jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ti hadin bangila lum persangban lum ni kini jingtep kidon ki department ki bala kentai hiwar ya kin jingdon jaka akte ki rewat ke MECL ru kadon ka RTI ka baki ong baki mdon ka jaka akte te ngilayo ki jubab jung ki RTI nang ni nang tai bat kawai ka bangi ngiyo ka bakam long clear picture napo ka MSPCB napo ka Meghalaya State Pollution Control Board ka balingo kalong ba ya kata kajing ai jaka hangtei hapo umyam reservoir laong ba wat ye uni u island u Dowlinong hangtei hapo umyam ro la ai please ya kane kata Tata Group but kumbang itep hi kendiat syua mengini keran jakmat kalong ba barok ni syutip ya ko umyam kum ka jaka ka ba itanat henry kum kinong syosnong kum ki ba ngitip nam ba umyam is the only hydroelectric project ka ba he tam hapo jong ka jala Meghalaya kumyam ladang bakla kapenmi kumba sispa nyo pondriu sispa nyo pondriu megawatt tang nang tin po umyam te hakabede ibat kani ladangi phaidin kindia ngatrai baro ngiatep nadu war hajar phoi bat haswa jung aturo ki ladon ki construction ladon ki jingmi ki jingtei encouragement hakatei saudong jung katika pungumyam bat kabala pen sngu kya kabala pen sngu bitaru ya ki babun hakatei kapor bat kabas ngungu kalong ya ka ying bisar badun buram hakatu kapor ka high court
kala sim semoto sendon ya katu ka jinglong jingman ke jingmi jong ki construction na katai ka saudong jong katai ka pungumyam but nagaliang jong ka yung bisar bodon burong kala ong ya state government bad ya ka district council katu por ba pide ban regulates ya kini jing tre namar ka pungumyam omlong ban shuyami ban shuyatai ban shuyapen pra ban shupen klamding ban shuyati kandau karpaman namar bakadon ke jing kata ya katai ti nakaliang jong ka state government ha katu por kila frame ya kawi ke draft empat kepala menta kelalong ke guidelines ya kata ka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023 kani ke guidelines ko ongum no ko ong ba ya kinu kijing tre ki bala ban kata ya kata ko pung umyam day ban demolish no day ban pensange no but onom sya yano ru nang ni sakmat bakin mi kinu kijing tay ki ban la ban bu jing ma ya kata ko pung umyam kata ke guidelines ka ban kaliang jong government ni kala frame kabas ngolingo kumanga ong menena sedang kolong ba mentah na kaliang jong state government kawan ra sendon dalade ka ailat sendon dalade ya kita ki company ki bahe ban wantai ya kita ki 5-star luxury hotel ki resort ki restoran hang tei po pungumyam bat ka ba kham suma lele nganong ya pi wat yu te dolenong lumpon dang ru kila ai sha kane IHCL kata group but nganya tu EP sakui kalong ba hadin bangilawat jing tip ling ba ka RTI ngila ru pleng kamdei kata group kabayo kaba implement ya kane project la ai shu ya kane syakata third party kabadi kita ka umyam private limited ayura kaban pentre kaban snai kita ki 5-star hotel lantai pait mo nging shwa banong ta bumi ngim syam namar kadon gejing penbana kaling jong ka sarkar ling ba tourism department bakin tei kita ki 5-star hotel kita ki 7-star hotel ki bakum nora syatei syatura syatei sya syakni ki wei ki jaka jong kai partai sya sora bat kum tatar ni pediang balik ngin num pediang nomor ka henry ngingi karan betik ya kabade hang te po umyam pi ulum pongdeng lada piken mau udai ulum ubadon hang tu hapo hapedeng jong kapung umyam udon hang tu hapo pedeng jong kapung umyam pi perkat kumno lada mentah kimut bantai ya kini ki 5-star hotel kandon gejing pen klamding kandon ka kita ki trees felling kandon ki soil dumping kandon kita ki noise pollution ki bapar but ngam artatin bakan don kajing kta kabajur bha ya kane ka hydro project ka bahetam jong ajala mehlia ka jongi ka es ka sel ka riboy district lay fully depend ha ka pung umyam banyo ya kata ka boarding te nakaliang ka jongi nakaliang jong Green Tech Foundation ya ka government nging shwa panong ni ka umyam kala itana rupa lada pikwa ya kata ka project ya kita ki 5-star hotel ki AKA le shabar se jangai jong ate ngimdon problem ngimdon jing percaya henry ba pen le ban pen pra ban penjot yau te island hapo jong kapung umyam ya kata dalele nginom laban pedia ka umyam menta baru si ketang ya keren ya ka jing jabok jong umyam ngani tu ya pi tang facilitation hang te po umyam kala palat wat ya taka 40,000 cubic meters ka sedimentation ka bajur hang tai kapor kala dai ya ka state government bahkan penkhoj ya ka te kapung nomor kala jabok adu kata ngiling ngirang suggest ngiong babali pimuan ra da ka afforestation hang tai hapo island ka jing thungding ka ban penriban yu te ulum hang tai nomor ka deiru ka jaka jong kini ki migratory birds pihapan su thu ya ta kani kapung umyam ladapi nomor ni nak liang jong Green Tech Foundation om bang syukran klam da kajing dia kadon ka research paper ka details bag jong yang ni mo kani ka bang ngila publish ru hak international journal kani ka thesis jong ni ngila pule kido khado penat kajing pang kajing shitom but ki aquatic life hangte but
Ngihap an smutu ang ni ba ya kapung yam kamdei ke jaka tei ya kita ki 5-star hotel. Atei ke jaka ang tei kadi ke jaka kabing ngidon kaman preserve, ngidon kaman protect, bat ngidon kam ban yada. Nga nakaliang kajungi ke Green Tech Foundation ngi shwa ban ong tukum ni ba kini gibru kilayo ya ke city na ka Megla State Pollution Control Board ban ya cha khamatikan ke project henry ngi kentu jur ya ka district council ba phimdei ban issue kanu ka approval, phimdei ban issue kanu ka clearance, phimdei ban issue kanu ka NOC, but what yale ba kini gibru kinyo saya ka CTO ka concern to operate nang ni sa kamat. But nakaliang jongi ke Green Tech Foundation yal da pa ka petition po district council ba lakumno maki kita pensim kia nomor da pipet bahaya ko order nomor hadin jong ka katu ba ong ay pi ba ka high court kala sim sumuto kala pen mi gini ko order but kalau ong bahang ni ba nakaliang ka court kala sunguhon nomor nakaliang jong state government ba nakaliang jong ka district council kila sim kia ban yada nang ni syakmat ya kapung miam bat nakaliang jong ka court kala hon ya kata Henry da menta piwan ra sundon ban pen pra yu te island hang te kapo pung miam tingi na kaliang jong Green Tech Foundation ni shwa ka nang ni le kat bale yat kat bayat ni burom ya kata ka jing promote ya kata tourism industry yang ni ngirung ikwa bale ke sinong maudun menta hang tu hasai jong kani ka hang tu ha sai jong ka pung miam ni adopt ya katu as a model village of Green Tech Foundation nomor ngikwa bagi nong syong ang tu kin long into environment bakin penek pensai gitu ki dieng pangin yada ya katu ka jing jabo jong kawa ang tu henry menta ka balingo kolong hadu katno kata ka jing kwa jong pi nakaliang jong state government ban promote ya tourism hadu ba pendidu didam ya utei ulum pondang hotai inru posnam ki ailis ya katai kajing ai jaka ya kita gi lumpon dang nantai indru posnam kanong epi kelawan kala janlong one generation jong ita lakut nginum long try shu nang ni sakmat ti ai maki kinle kinyat kumno tang bangi nagal yang jong Green Tech Foundation hadin bangi ngong epi hadin bangi la study bha hadin bangi la file ki RTI hadin bangi la lum gi jingtep ki bahar ya katai ke project bapin lekta yo ulum pondeng u island jong ko umyam dalile nginom laban pedem balda piong piyai daga bor nagal yang jong Green Tech Foundation ngintet jing khang bai ya ka hing besar bodon boro panini khun bai ya kani balla kumno wad lek penjot wad lek penpra ya u island jong ko umyam Rio bati gayim punjat ya gayim jong. Hoy kata ini mga song ay pi ba nakaliang jong ka state government ki frame hi kami gilia water Buddhist Preservation and Conservation Guidelines 2023 kisna hi ya kanika guidelines kumno ban regulates kumno ban yada kumno ban mahamru ya kino kijing trai ki badon hasau dong jong kate kapung miam lada ki bujing ma ya kata lakhang bat kidon ki cases ki bala hab ban yakun ban ya fight hang te po ai kot namar kajing bombiang ki ETP kajing bombiang ki STP kajing bombiang kita ki lat ban prevent nam taka jing jabo jong ka wa jong ka pung miam tu namar kidon kita kijing tai henry menta kapas ngusi bat kapas ngulingo kalong badala de te piwan ra ye kita ki spa ban lek ban pap penjot sendon ya kapung miam kepada ika hydro project kumangalong lepi ke bahek tam jong ka jala meklia tekane kamde ki jingle don bor pet kum ki nong shong shnong kum ki paj ba ni de taxpayers ni don hok ban criticize ya ka ke bangim i long ni don hok ban bu jingli ya ka ke bangim i hab but kum ki nong shong shnong ni de ba smuthu ba kate ke jaka jong paj ba jong i ki nong shong shnong kamde ba ong ka sarkar kan le ka bomon kan ailis Indru posnam, nyo posnam, chis pasnam, siak itu gibro. Indru kumau ya pi indru posnam, kalau ada ke jakas non cijunom, kaba lada mentah biasanya agreement. Ngam artatian bagi ni gibro biasanya agreement lada kimdon kita ki
TOR ki term of reference ni condition ki baong bangila ban extend biang la dengi kwa ya ka agreement la daki mailat kum kata ngam tharai ba kin ni atre ban yasan agreement tela shail daki ong lakut kan ru posnam haka generation jungi ngam la ban issue ya kata ndre kin ong ai biang ingi san ru posnam ai biang ingi sa spasnam kata ka next generation jungi nganong ipikin nom yo kenom sngau bat kenom sngolong trai shu ya kata pung miam bakade ke jongi tinga shukwa banong gumni kin sadon ndaka baburong bat ngam artatien ba hakini ki khndiat sngi ki bansawan kin sadon lese ki bansa kentho ki bansa ongingi ba ka Green Tech Foundation ka khang ya kata ka jing promote ya ka tourism ong kat baong le kat bale piakran kat bayakran ngim lele ya kata mi dagino ginoru ki bansa kran percaya ngi henry tangga wingi shukwa banong wat kta yu lum pondang tai nomor kumbang ilong lada kijing yakun jungi da ki kot isla da ka jing tho ki yamenta kimla pantrikam ngintet jing hang baje kai ko nomor kila don kini ki previous order ki wana kaliang jong kayang bisar budun buram kala ai tinge ya ka state government kala ai tinge i department concern kala ai tinge ya ka district council ba pidai banyada pidai ban pikir bat pidai ban demolish kamtam hi ka high court ko no hi Meghalaya High Court directs state to restrict construction within 50 meters high water mark of Umyam Lake. Lada pipai jang ni ka Meghalaya lay kala pha ban Meghalaya orders demolition of buildings near Umyam Lake. Baru itu kijing tray hak tu kipor bakaya don katu kijing ya PAL hantai la pha ban pentrano. Henry menta na kaliang jong state government piwan ra sendan ban penperahi dalade ngim syam la persya ya noi no hang ni inde bang sung tho kum ong ip ngim syam la long again si gino development kum ka foundation habangi raise ya kono issue based on the research ngidawat ji kijing tip ngidawat kita ki RTI bat ngidalum hai di information ki pabia the day lor jong tak no Tapi gili na pa dia ngom kisutu kani ka jaga ka don ka jaga jong ka MECCL. ha Kumnu ka poilong try ka ta ka forest ka nu panem bisan ka nu ka nu ya poi ka forest. kabalingo kadi kata kan he ngingi persang ban file ka RTI ya ka fo ya kani ka MECL hagini kisnam ki baladap nomor hadin bagi mi katu ka ba hakatu ka por nga try kadang mi tang ka baong ba kami ka state government kan don ka jing ai jaka kumbalai spa akas ya kita kijing pen ki facelift ni ki AKA yang tempo miam marmar hakatu ka por ngila file ka RTI sa po MECL ngiong hae kata ka location exactly ka ba ka MECL ka don po miam war katay poong bangingim don jaka po umyam watang siya karo persyang meneburi begini berwana pet persyang meneburi teto hadin juga tu melele nila file no dan RTI siya kiwi department but kani kajaka kepada 66 acres menta laong ba kajing Hanover kada ningkong na forest siya tourism baru tourism usaha nova siya uni IHCL tatagro pat ko penlengo lele kalong ba habapau lahan ubay kani kajaka siya tatagro Henry Banyo unang pentrey ladai do third party utau Umyam Private Limited pentrey ya tak project kang To pigili na mui tau balong try pa dia ka Umyam Private Limited. City deh. Ubalong try ya kani ka Umyam Hotels Private Limited udi utau Arun Kumarai managing director jong kani but ka office ki BSc na po nang na po Shillong for the apartment MG Road Shillong ni. Aku mau ngi pimane ba nakaliang jong kani ka Meghalaya Water Bodies Guidelines 2023 ka ba nakaliang jong state government ka frame hi hangni la kranchai ki section hangni la kranchai ba 50 meters to 100 meters setback na katuka highest level jong kapung Umyam onumla man penmi kino construction tinging shuwa panong umni nakaliang jong ka foundation ba
Pimdon hok ban lej ai yak te jaka du under posnam ya kita ki company Pimdon ya kata ka hok but nagaliang jong Green Tech Foundation lay ba pin lej ta ya uti u island uti u lumpon deng hang te po pung myam nganong pi ladang ya ban ya kun dakano kalat dakano kalun tiru ngilolong ki pakloy kajing maham galong ya kino ki brew let's say menurut ki bakrasyan ya kaneka project to ya karsan kampar ya kata henry tanggawe ng shwa panong ngim persya ya kata ka jing kwa jong pi ban promote ya kata ka tourism apo jong alim jelam eklia piale stage sora piale stage apo nongknum piale stage po turara gini ki 5-star hotels la da pikwa ra ki jaka beri ban ra wat litra hang te po myam kate kam de ki jaka sna resort kam de ki jaka te ya kita ki 5-star hotel ki jong pi ki dokha dok panat ang tu ki don kam ban im sok im sign ki sim ki do ki di jaka ki ba maki ki di jaka syong hang tu batang gawing ang shwa pan ong ba wanra de ki project ki ban pen coach wai ka facilitation ka sedimentation hang te po pumiam wanra ki project afforestation ban penerban ye ki klau hang te wanra de gino ki initiative ki ban yada ban penne ya kapung miam hang te wat wanra ya kita ki jing temu jong pi ban bamdu ban penjot bat ban yo klun ya kata pong miam ngitip da ka basay bakane ka project kandon ka scam ka besar kay hapo henry ladak ngidang apru ya ki RTI na baro ki department bal dang yo kano ka information kaban lese kaba nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong tourism department kaba ngiyo ba kadon ka jing suboy chang yang tai ngintid jing khang bai ya ka yang besar bodon borong ka taru ka dei mo tang bangi kum ka kenhun trei mariang ngi mla ban karan sibon ngi hap karan bai thik ya ka environment perspective ke jongi te kumangong ya pi baki ki balajia haswa jung arjar phawai arjar kandai hap haswa jung tu kide ki minor construction lane gino jing tai ki ba nakaliang jong ka ying besar bodon borom ban nakaliang jong babun balang ulaong ba ya kino gijing trei hang tei onum la shu bandang peteng nang ne sakmat kila don gitu gijing trei ki bahas wa ngatip ya no pimod ban ong ngatip ba kidon gijing trei henre gijing trei ki barit henre hadin jong ka tu ni kran bi uti lumpong deng anum kran ni kran bi tang lumpong deng uti lumpong ha yang lumpong deng hang tei lada pikan mau kimpadon kita ki major construction sofa hadu menta kila bandon kita ki jing yalis bat individual hak ni kisnem ki peladap hang ni ki por peladap bat uwe orang ba ngitip te hadin jong hakatu ka por ki sudan ki jing trei ki barit ki bariata ya kata kabangas ong ye pi balai ba ka Meglia High Court ka shim sumoto kalong ba nadu 2021 terter onum day shu ban ailat ye kini ki major construction te ki balak bandon ke tree felling ki noise pollution ki soil dumping ka balak bandon ke jing kta ki migratory birds song te ka balak bandon ke jing kta ki aquatic life song te ti hadin jong ka tu kain te ka megil nakaliang jong state government kala frame ya kani ka Meglia water bodies guidelines ba ong nang ni syakmat nginum sya shu te tenrei menta dalade piwan ra sendon ya kita ki jing trei ki balong ki kila bandon ki massive destruction hadin habot kiban impact bha piwan ra dalade telong henry lada kidon ki jing trei ki barit ki baria te omlong kadi helor jong ta kai kompi kata kan mang song ye pi yamenta fully comment nginum parla hadu katno ko pen khai nomor bagidang don ki detail information ki bangidang haban gather ni haban lum jing tip tenrei ka point kan bawon menta kalong ba wat kta yu lum pondeng ta wa lada gide gino construction ro wat kta yu tai le de ki afforestation le de gino ki initiative ban ya dang tai tenrei nang ni sakmat nda kumangalong ye pi ba lada ngiyo ngina persyang ban lum jing tip kambenya bat kanum kut tentang mentakas ngingi supha tangga kubor ba wat kta yu lum pondeng Renang ni sakmat na kaliang jong foundation ngin sale ke ba dai ban